Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Pynshlur ka National Health Mission ïa ki paidbah ban pdiang ïa ka tika COVID-19. Syier ki paidbah bad ki nongshong ïew ha basa Sohsaw ha Ïewduh ba don ka tiar ba mih tdem. Bad pynlong jingïakhih pyrshah kiew dor petrol, diesel bad gas ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka National Health Mission mynta ka sngi ka 26 tarik u Risaw 2021 ka la pynlong da ka program ban pynsngewthuh bad pynshlur ïa ki paidbah nongshong shnong ban wan shakhmat ban shim ïa u tika COVID-19. Ïa katei ka program ïa kaba la tip kum ka Health Mela ba la pynlong ha ka shnong Jirabasai, Ri Bhoi District, kaba dang hap hapoh ka Jirang Constituency. Ha katei ka sngi la ïoh ruh shibun ki jingpynshai ha kaba ïadei shaphang ka koit ka khiah bad kumno ban sumar ïa lade ha kum kane ka por jong ka khlam COVID-19 na i Dr. K Lyngdoh, iba dei ruh i Block Medical Officer Patharkhmah CHC, lem bad kiwei kiwei ki doktor kiba la wan ban ïashim bynta. Bad na ka liang ka District Election Officer Ri Bhoi ka la pynlong da ka jingpynrung kyrteng ha ka electoral roll ban ïoh ïa ka voter ID, ka jingthmu ka long kum shi bynta ban pynshlur ïa ki nongshong shnong ïa kiba la kot ïa ka rta 18 snem shaneng ba kin pynrung kyrteng ha ka electoral roll. La ïoh ruh ïa ka jingpynshai na i Additional Deputy Commissioner i Kong F M Lakiang, iba dei peit ïa ka Election Department ha Ri Bhoi. Ha katei ka sngi na ka liang ka National Health Mission ka la sam ruh ïa ki dawai sha ki nongshong jong ka shnong Jirabasai bad la pynlong ruh ïa ka jingshondur Aadhaar. La pynshongkun shuh shuh ïa katei ka program da ka sur jingrwai bad ki drama lyngkot halor u COVID-19. Phi ba don hangne, phi mynjur ne em ïa kata ba ngi donkam ïa ka jingkoit jingkhiah ba ngin ïoh ïa ka imlang sahlang kaba shait kaba koit, lane ïa ka shnong kaba shait kaba koit? Ka dei ne kam dei? Ne kam dei? Lada phi sngew ba nga bakla, ong ïa nga mo. Nga tharai ngi shu ong em da ka ktien phareng, health is wealth. Lane kata ka jingkoit ka jingkhiah ka dei ka spah bah kaba, ka dei ka spah bah na ka bynta kano kano ka, na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta jong ngi ki briew. Te kane ka shnong Jirabasai ka long ka shnong kaba la don bok tam haduh katta katta ba phi ïoh ïa kane ka health mela ba kin conduct hangne khnang ba phin dup ïoh ïa kata ka jingsngewthuh shaphang ka koit ka khiah khnang ngi baroh ngin long kita ki briew kiba koit kiba khiah. Ai ba kane ka mela, kane ka health mela kaba ki pynlong mynta ka sngi, kin dang bun ki activities kaba kin leh ha kane ka mela. Ai ba kin ym pulom ei, mo, kin ym long kiba sep ei. Shim ïa kane ka kabu. Da ïa pyrkhat, mo, ki long kpa, ki long kmie, mo, ki rangbah, ki rangsan kiba don hangne. Shim ïa kane ka kabu, shim ïa kane ka jingsngewthuh ba ka jingkoit jingkhiah hi ka long kiei kiei kaba donkam. Ngi mynta ngi don hapdeng jong kane ka thma COVID-19. Ngi ong ka thma COVID-19. Ngi dei ban sngewthuh, nga i hangne, phi ïeng hangne, phim ïa deng mask. Hato phi ïa tieng, phim ïa tieng shuh? Ne kumno? Ha? Balei phim ïa deng ïa ki mask? Phi tip ngan ong ïa phi, la hikai ïa ngi, la ai ruh kata ka jingsngewthuh, nga tharai phin da peit ïa kine ki IEC materials kiba don hangne. Ki baroh ki deng ïa ka mask ka jong ki namar ba ban ïada shuh shuh ïa lade na ka jingsaphriang jong une u khlam COVID-19, ngi donkam ban deng ïa ka mask. Mo, ngi donkam ban pynïajngai iwei na iwei. Ngi donkam ban ïasait bha ïa ki kti ki jong ngi na ka por sha ka por. Bad ngi donkam ruh ban ïa shim ïa ka tika. Te nga tharai na ka liang jong ka office i BDO mo, iba dei ruh i chairman jong ka block task force bad ruh iba dei incident commander ha kaba ïadei bad kane ka COVID-19. Ki wan ai ki awareness ba ka donkam ïa ka tika. Ka donkam bha kane ka jingshim ïa kane ka tika COVID-19. Te ha kane ka por nga kyrpad ïa phi ki nongshong shnong jong ka shnong Jirabasai, Nongkrem Dyngan, Nongkrem Jirang, shim ïa kane ka kabu jong kane ka, mo, jong kane ka, asai la, mo bakla? Nga, mo, ki shim ïa ka kabu jong kane ka health mela, khnang ba phin ïoh ïa ki jingtip jong phi kiba bun halor ka koit ka khiah. Te ïa Sha. Phi te. Bam ju lah ban ap mo. Phi ma nga dei blei thaw ne. Ba ka hap ban shet, ba ka hap ban ïu, ba leit sha health center, shim kuto ka sha. Ni hala, Aisha. Leit health center, leit ïu sha health center. Haba nga peit ïa phi shait ïa khlaiñ do. Nga ïa shait ïa khlaiñ kein. Ha jingshisha lei ba ban ïa wait ïa phi te ban leit sha health center. Ni nga la bieit ne nga leit sha health center, nga ba dang shait ban khlaiñ. Tau corona um la leh ei ïa nga. Lada phi kwah leit te khie leit ma phi. Balei ngam ïa wait ïa phi wa ka dei ka jingïadei ngin u corona te. Corona kumno? Phi te phim don jingmut jingpyrkhat shuh mo. Uta u corona un lah leh ïa nga, ïa ngi ruh. Ni phi te phim ju tip mo. Mynne em i kong Asha i ban ïathuh ïa nga ba une uba ai dawai tika em u la ïaid shad shad mynta. Bad ha kawei ruh em, ngim donkam hi ruh ban siew pisa, ngi ïoh ei. Te da long kumno kumno ruh shu ïa leit lang em bad nga. Ngi shu ïa ngeit sa ita i kong Asha. Nga ïohsngew ba kane ka dawai tika ka long kaba ma bad kabym treikam. Lada ka lah pynkylla ruh, me klet ka met jong ngi lada ngi ai ïa kata ka tika bad ngi lah ban ïap ruh. Phi sia te mat ïa wan uta u corona. Ni kren bad phi te bym ju ïa pei mo. Phi te bud jingngeit sih ïa kiwei kiwei kat kaba ki ong. Ngeit bad shaniah ha ka sorkar sih, ka koit ka khiah bad kiba pyllait em ïa ngi na kine ki khlam kiba ngi don mynta. Ngam ngeit te ïa kita kiei kiei baroh. Nga uba dang shait dang khlaiñ, ka bor me kaba biang. Uta u corona u dei tang ïa kiba tymmen bad kiba la tlot sa ka bym don shisha. Ki nongshong ïew bad kumjuh ruh ki nongthied jingthied mynta ka sngi ki la her syrngiew haba ki la ïoh jingtip ba la don ka jingbuh bom ha basa Sohsaw ha Ïewduh. Ki nongshong ïew ki la ïathuh ba la don ba wan buh ïa kawei ka pla kaba don ruh kawei ka tiar hapoh jong ka. Ki la ong ruh ba hadien katto katne por ka la don ka jingmih tdem na katei ka pla. Ki nongshong ïew bad kumjuh ki nongwan thied jingthied ki la phet krad na katei ka jaka. Shen hadien kane ki pulit ki la wan ban shim noh ïa katei ka pla ïa kaba la suba ba la buh bom hapoh jong ka. Haba kren ïa ki nongthoh kot khubor, iwei na ki nongshong ïew ha katei ka basa i la ong ba ki pulit ki la ïathuh ba katei ka jingjia ka dei ka jingbuh ïa u nitrogen gas. Hadien kane ki pulit ki la wan teh tyllai ban ym shah shuh ban rung sha katei ka basa. Ynda kiei kiei ki la ïaid beit ïaid ryntih, ki pulit ki la shah biang ban ïaid lyngba katei ka basa. Ki por ba ngi, ïa ka por te ngam tip ruh mo, namar ba ngi die jingdie hangne. U shu wan ïaid lynti ngam tip u briew ei ei. Shu ïoh namar hangne ki briew kiba ïaid lynti ruh ki bun. Te shu wan tang pduk ka pla bad shu ïohi ba mih tdem, te ma ïohi ba mih tdem te. Te ngi ka jingmut jong phet noh. Phet noh ïa lade. Kata ka por pat ki wan biang ki pulit. Ki wan ki pulit ki shah shuh ïa ngi ban peit. Te ngi shu phet noh sha jngai hi. Tang kumta hi. Ki pulit ki confirm ki ong ba ka dei ka nitrogen gas. Tang. Oh, mynta ki la shah ban shong. Hadien ba ki la lep test ïa ki ong ban shong. Pyllait noh uta u tyllai la teh. Tip ïa ka por te ym nang phi ban batai namar ym kynmaw te ban teh. Oh, ka don ka jingtieng. Mar ïohi ba mih tdem kumto te la phet noh ngi lade. Mano bym tieng ïa ka jingim mo. Tieng, tieng, phet noh. Ka long kumta kein. Te mar shu ïohi ba mih tdem te nga ong ïa Nisha nga ong mih tdem phet noh ïeng noh nangne. Te nga ruh ïa lade nga ïaid pyllun pyllun kumto ka la wan ka lap ka jingtieng te. Nga ïaid pyllun pyllun te ym shong shuh ïa ruh tang hajuh. Te nangta nga ton biang nga wan peit shane te nga ïohi ba la don ki pulit. Don ha ka pla hawai. Tip ngam tip ïa kata, tip mano tip ba phone. Don hi ba phone te. Khlei bha ban wan. Kim shym la slem, khlei ban wan. Shiphang hi ki la wan. Ba sa Sohsaw kane. Ka jingmih tdem ruh kaba jur. Haduh ba la i ma kein. Ka daw nga sa ong ïa Nisha. Te ïa ïeng noh ïa phet noh sha mo. Da la dep ei ei te ki la ong la. Wan noh kein ym lei lei. Ym don ei ei. Sa ka jingsawa ba jingkai. Tang ba riewphrang. Dap nuk kum poi shu mih tdem kein. Te tang nang ata. Nang kumta nga la phet noh shatai pat kein. Hooid, te dei pat tu sa wan ki pulit syiem kong. Te wan pat. Nyngkong ki wan ki pulit syiem tu dei pat. Te ïa tu. Te dem kumta ong ïoh ka phet. Ngi la ïa phet pat kein, la phet ïa tu ïa kine kine kein. Ngi la phet shatai te. Shu kumta hadien la ki la tip pat kim shah shuh te ban wan ngi shu mih. Ngi la ïa ïeng noh shatai. La phet la ïa khang. Tip shuh pat. Hadien ngim ïohi shuh pat ran mat kim shah shuh ban wan. Ngi la ïa ïeng sha ka sha jngai. Ngi la dep rah te sa ka wan ngi sha. Mynta ngin ïa phai shuwa shipor sha ki jingpynbna. Te mynta ngin ïa phai biang sha ki khubor ba dang sah. Ka seng bhalang Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïakhih ban pyrshah ïa ka jingkiew dor ka petrol, diesel bad gas hapoh ka jylla. Kane ka seng ka la pynlong ïa kane ka jingïakhih da kaba ïalum lang ha madan Malki, Shillong. Ki dkhot jong kane ka seng ki la ïarah jingthoh kiba ong, ka rep ka riang, ka dor ka nang hiar, ki paidbah ki lynñiar. Bad sorkar balei phi pynkiew khajna khlem akor ïa ka diesel, petrol bad gas. Kane ka jingïakhih ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih bad kaba jai jai. Kum ka jingpyrshah ïa ka jingkiew dor jong kane ka umphniang petrol bad kiwei kiwei. Balei ngi wan hangne? To tip shai ka sorkar kmie bad sorkar jylla ruh kumjuh. Mynta ka sngi peit ngi la pynher ïa ka lama jong ka bri jong Hynñiewtrep ïa ka 25 hima. Ngi la khih win. Bad nga challenge ruh ka sorkar kmie bad ka sorkar jylla, pynkhreh ka data jong phi, namar ngi la don ka data. Balei phi thok? Em em, peit peit ba kane ka dei ka jingpynkiew dor baroh khoit hapoh ka ri India. Hynrei kata ka dei tang ka kam thok kam shukor. Ha u 2014 ka crude oil ka poi haduh 104 tyngka. Hato ka por dang synshar kawei ka sorkar, ka petrol hangne ka poi tang 71 tyngka. Te balei pat ha por January 2021, kata ka crude oil ka hiar haduh 20%, ka batang katto. Ïa ka tax phi pynkiew, mynta ka la kiew dor kata ka crude oil. Phi kwah ne ban kjit ïa kata ka tax? Lada phi kjit ïa kata ka tax, balei ba ngi hap ïaid da ki surok kiba pei? Phi ïalum khajna, ki kali la bun kiba sahkut ka loan, kin siew da ei? La kut kato sorkar jylla, ka sia khulom jong ngi ka la kut, ngi ngin rah da ka tiar. Phi pyrwoh, tham sngap. Ngim sngap shuh ïano ïano. Ngin long ki khun tham sneng tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi wan ïakob hangne National Party, Conrad Sangma National Party, NPP. Nga dup ka bit ka start, N for Bharat, P for Janata, P biang Party. Imat manusia hap da hikai bha. Ka Meghalaya kam sdang tang na Laitumkhrah hapoh Secretariat. Ka National Party hi lada kum u kam Conrad Sangma kren ïa kane ka khia ka shon jong ka jylla. Ka National Party kam dei tang ka Meghalaya, MGH Meghalaya lane ka National. Ka National ka dei Meghalaya ne ka Meghalaya dei National, nga ngam sngewthuh thaw ïa kane ka sorkar ba mynta. Ba da kynmaw bha, da review lyngba ka data ruh, nga kyntu jur ïa kane ka sorkar ba phi dei ban leh ei ei. Kane ka riewpoh ka jong phi ba phim kren ïa kane ka khia ka shon, ba phi bun kam election, don bok ba phin ïoh ka bainong ba une hi u paidbah jong ka Mawryngkneng bad jong kane ka ar constituency ba hap hapoh ka Bri Hynñiewtrep, ai ïa ki da ka jingsneng kaba tyngeh khnang ba kin sngewthuh. Shu don bok ba phi ki politician ba khim ïa wan shane. Da ngi la rai, da ki wan politician ngin beh. Em em peit peit. Ngi ngim shaniah ïa ki politician namar ki la pynkthang ïa ngi haduh ba ngi Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun.